May iit ngan late kay pingat sa klo kwindiat mo? Huy, ken kun late tang basawan kloy mo kun. May iit ngan sawang kloy? Dayalam de baduk seo mo kun. Ah, 아름다운 필라팡 네 M 아예 Shano imei ye jongfi. idonin sawan. Pila po islem kun kublay sibun ba pila yarap ya ka kun jonga. Kalong kaburom iya nga ban irap iya kinong songs nong zonga. wan alemano ba joppi dei uwan singsiem dei ale wan ngin yathong Balay kum ne? Balay kum ne ka ay ka balajia iya pisiem no. Tiew bon longan kulli jingkulli yapi kawai. Huid long. Fidon samla ne em? MP ngam padju don samlare. Fi mut ong kum no moa. Em nga mutong kublay sibun yaki jing yarap jongpi. MP lay lay. Telong ne em nginia. Late kai bad nga. Huid long ngan late. Pila ne em ban long no ka mahadei jonga na du minta ka singi. Ap ngan da kyutli na ing mo sawan show yang ala shay mo. Ngan late pai no minta. Ngan sawan show ya pila shy. But ngan up sindon iya ka jubab jongfi mo. Okay la shay. ngan late no mo bye Bye. May it pa it long ne em ngan long no ka mahade jong siam bat u ong ru lada long unwan sho no yang ala shay. Hoyt kabhapalat kun lada kalong kumta. Mom nga la yo ya ka ka ba phikwa. Bakan lung ka mahadei jonga. Kumta kun katno nga kmen kamin siam. Bat ngan late show no ya ka la shy. Kabiang mom? Kabiang kun. Good night, mom. Good night, you too, my son. Good night, Mom, Dad. Good night, you too, beautiful girl. Feel up, boy. Ngadang shupoy, my queen.
Welcome our queen. And congratulations our king. I really love you, my queen. I really love you too, my king.